Shubor Nagashlam Jong Nongsan Hima. Ka All Meghalaya Pharmacists Association hakula asngi ublei kilale office Menteri Rangba kajela ukanat sangma ban pensengo ha uwi kimat jingdawa kibala slam bagila judawa. Habagran shikilat pathai kubor uba Amos Jones Imli nong aiktian ka All Meghalaya Pharmacists Association ulong bagi klemyo bani kendo yu Menteri Rangba namar udan ki kam shimet jong u ulong bagi le kran yu ka office jong Menteri Rangba handai ki klem ai kono karai kimat jingdawa ka seng kilong ka council ka service rules ka IPA standard ban thong shu ki drug inspector ban khangno ya ka MSSDS ban khangno ya ka binta ba ai training ya ki pharmacist assistant bat ki weipan uba Amos Jones Imli ulong ba kila persha ya ka service rule ha usnam harja pusau henry ka service rule ka ba penmi menta pat de ka long kumju bat ka service rule ka ba kila da persha ulong ba ki pharmacist ki badan haduk menta ha kam ki don tang arspa lai phuengut lagalong haki hospital ki CHC PHC bat kiwe ulong bakidon haduk khat pras pa tam ki pharmacist hagajila Henry ka Meghalaya Pharmacy Council ka klempen thamai ne update yikibla de pendrung kerteng si hajingsa nakaleng jongi ka All Meghalaya Pharmacists Association ngala bu appointment yo CM mentala lai benai la don hadin bangila wan hangi hamo sekretariat li bani kendo yo wilat sela nakaleng jongi lai kendo tengila yo ya khubor kumto nakaleng jongi yemla banai kendo solution tenging ya da sistem ha bangi chimi kendo ka issue khamtam mekanik de ki issue ka bangi la dawa mentala license tam ye ba ki bahaswa ki kensting ya kini ki issue ki bangi dawa te nakaleng jong siam dan tasi nomor ba dan ki kampus na matas ki jongi tengila karan ha office jongi te kata ka office kamla action ka no decision te nakaleng jongi i4 ya ki katu kan nepor bakin pedang bani karan ni sya bangin sim na ki decision Dua kini ki isu kalau ki isu di babro askata kini laya bani kong kini ka council kabar jungka ka service rule atau ka jela ka jungi ka kampat follow ka IPS standard ni kwa ba nak jela ka jungi kinya no ka IPS standard te bat ka bentung susu ki drug inspector nang ta ban khangno ya ka MSSDS hakaba nakaling jungki ban khangno tang nei te benta ba ki ai training ya ki pharmacist assistant te lembat ki isu iba keren te henry ka ba kham kordar ni kedai ka yo kam bicara ta ka recruitment mar bang nakaling jungki la jungki la fil te ka ibe ka jingi i jong pi na mantap la atas nem sa pensingaw ni do mantap hamlo pa kata ka juba ka basya ai ka jingi i jong pi ni mantap ai si bentang i penpau ya ka jing sofi na mar ba ka service rule ka bangila dep yakhi ke bangila dep keren haki ba kane kamlong rai na kane ka service rule ka pimi menta warjar opsan pade kalong kaju ka bangila dep persya na mar ba yang bala kunung lah dan habis draft national service rule syaban asen dia ban yet bena aswa bat dia ban pek bena aswa namar ba ki katkum kacing batai kajung ki kam ki ba kaban pawa kabadan hadu menta kedai tang ars pa live way apa ke farmasi ki farmasi hibar way la kalong haki hospital lani haki CHC PHC bat kontak ter lani bat haki ki sub center and health awareness center te nakaling jongka kejingwat banyak kejungi pada ngilap tang ki sub center ngidan hadu south pa new pautam nata ki CHC ngidan hadu lifeway nata ki PHC ngidan hadu sispa katsantili iya te nakaling ke ladangi kan katkum ke IPS standard gila poi deki spak beli ka long du the multiply laisa ya kene ka service rule ka ba ki la penmi tingila dep kran syahi na du hajar afsa banai penmi ya kene service rule da penmi kene kan ketak ya kayo kami jam ni ki farmasi support gejala ngidan kat prospa tami de kiba trek kiba dang kidang trei ba kene kam tu farmasi ni kidang nang renew ba ki registration ke jomki amal la usnem ngidan sedang kat saus pa dek perkapi kat saus pa kilaja hoj ni sing tu ya kam ke jom kabangi dan kumki brio habang yang penting haban wat hi la jong khuja yo le sikila yo due pat kam tamba
hangta ngilap mang baka field ka council pada kam update iki namar ba we bala kiladap ikena profession we ba kila register lada kidan na kano ka kano no kam ka bitray ru ihaban update ya kata kam ka joki bagi tray haka mikliap from si council namar ka council ka pay ka welfare jong ki pharmacist ki para ko de kibi ki state desa ko ni kwa ban ngila ajumut na ka sulkar aga por bangiya kendu yang minister pa meiru ilong ibadang thamai tinggal aja mut ban simpiah lo kam dan kaling chung i ikhamdan kana condition aba ila ban sim